or life spark saupo. Life spark saupo. One baraya royu try. Hallelujah. Emani baulong play. Hallelujah. Masu try la jingai mu. Hallelujah. Lagi sabda I can know. Haka katang ukpa badukun badamansem bakoid. Amen. Kajung happy but kajing suk now belay ukpa but now try Jesus Christ kendan rengkat but pi. Rengkat bat piru. Kohan men kopara hakanaka step sachisin token ngin penpau kajing sngungu ngin penpau kajing yaro kajing ya belay try kenrat na kabenta kajing re kajing sumar kajing u yang abade pi Dailang ba kajing don rengkat kajing u ban ngi lala aban yu I ya kane kasngi kabatmai bat kumjuru ngi layo ya kajing koi kajing kia habaro kiliang hakane kasngi lengba kajing pule kabanengkong na ke kitab jong u sekaria u belai pankan mau yang abadepi ba udon rengkat hasanda jeung abad jeung pi man kasngi namar mau ulang kapedeng jong kajing em kajungi mau ulang kata kajing kut bar kajing sedang jong kajing em kajungi dari mata kedau hagane kasngi ngi haban pankan mau yulade bar ngi haban ong halade basisau blay ulang kajing sedang jong kajing em ulang kajing kut jong kajing em ulang kata kajing sedang kajing kut kat kebangi yo ne ngikot ha kajing em jungi kibreu bunsin mangipat ngiklet yakane kajing sisya ke bau blay udai kajing sedang kajing kut jong kajing em kajungi tehagane kasngi kohan men kopara to ken nginaiti lade ha ublay try kenrat ngikerpadi u boundary sumar yangi unnang penlayangi na gajing ma na gajing sneu baro kam tame hagane kasngi berkumjur gajing em jungi kiban sawan ngin laban yo I bau blay udai jing sedang jong kajing em ujing kot jong kajing em kajungi bad ulong uta upedeng jong kajing em kajungi hakaju kapor to ken ngin panmap na blay try kenrat na benta kito kipor kibangi klet bau blay udai ukpa jungi bau blay udai konra jungi udai kata kajing sedang kapedeng bad kajing em kajungi ngin panmap na benta kine kipor kibang ilalandat yakini berkumjuro kipor kibang lalepop kibang pensusi yu bad kibangi pejngai na u tekum tar kajing skusi kajungi ngin paish u dakba ngi aduai lang nga pla how blay badan bor baro badiapi kohan men kopara bang lalepop shibun da kajing purkhat da kiktin da kikam da kajing leklet da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakraw jonga namar kata Ngekerpat ya kemaria. ya
Hagane kasngi bangir ke ya kasngi buram jong u jeram bokoj ubadai u theologian bakrau bad u jong kabalang kejungi ublat hak shibun kikot syapang kejung hikai jong kabalang hadu menta meni ni pedankam ya ki kot ki ba ulat hak kam tame ya kejung batai jung u ya ke bible barak away ni duai nak benta kito ki bru ki bajar kerteng hadin ke kerteng jong u jeram bokoj kom jurung i duai nak benta kaing kasam jong i dalin si khar sentiu pat laingot ki khon ki ti ki chungki bakin yo ya ke jingkoi ke jingkhia hakal yang kemet bat kaman sem ngi duai ru kerpang hagan kasngi na ke benta ki padar MSFS bakira khe ya kasngi buram jong unong seng jongi u Father Peter Mary Marmir ngi duai nak benta u Father General Father Abraham ki counselor jung u ngi duai nak benta ki provincials barakhat ki counselor ki chongki berkumjur nak benta ki Father MSFS ki batrai ha keleng sadong ke perthei bablai try kenrat un kurku kurdo yaki un penurlang ya ke jingkwa ke jingtrang ke jungki khamtame bamaki baro kinangla ban yaine ban bud ya kanuksa ke babha jong unong seng u Father Peter Mary Marmir ban penpriang ya ke gospel koblei me ubala ai hauling do jeram bakut ya ke jing ej ke baim bad ke basida ya ke jinto bakut ta ai ba ya ki pai jong me en psa krahai shushu da ka tin jong me bakin syam haka ya ka thlong jong ke jing em daw trai jing yu Jesus Christ u khon jong me u ba imbat basan sha rengkat bad me ha ke jing long ka wei jong men sim bakut ublay junam la junam amen kajing pule na kitab usekharia no yatho lupa ngala khmet yala ki khmat bat ngala yo i badha khmi udon obreu ubabat ya uksai te hakakti jong u ti ngala kali shano phile bat ula jubab yanga ban theu ya ti hakmi wangel ubaya kran batnga ulawan shakhman bad uwai pat uangel ulawan shakhmat banyakendo ya u bad ula ong ha u mare to ong ha utai usamla ya ka Jerusalem en shong snong kum yakinong ret ki baklem kenro namar ka jingbon e ki breu bad ki jingri haka nabangan salong yaka ka kenro ding ka babaro saudong uong utrai bat ngan long kaburom hapdeng jongka turwai baturisa ku khon kan thei ka siyon nabaha khmi ngawan bat ngan shong hapdeng jongpi uong utrai bat bon ki jaj ben riu kin penya so yalla de ha utrai ha kata kasni bat kin salong ki pa jonga bat ngan sa shong hapdeng jongpi kakten jong trai Isongo yau le bar drus pa saupo
Gospel bakut kat kum u Lukas. Ka buram hame ko try. Hakata kapor kat ba kipaj ba kidang lengo ya ki e ki ba Jisu lale. Ulaong hala kisenran. Ai ba kine kiktin kin ngam ha ka jingmut jungpi. Na ba yaw blay yaw kon ubreu NSIT no hakikti jong ki breu. Henry kimpe pang yakane kaktin bad laburi yaka naki bakin omsnutu yaka bad kilating bankali yau syapang kane kaktin ka gospel try ka jingiro eme ku Chris kohen men ko para dangshen ngipuson yakaktin ka ba ngitip ha ka ba kajing mud kajing perkhat kajong ublay kaplan kajong blay kajing kwa kajing thrang kajong blay kapher na kajing gibreu dangshen ni dang de puson sapang kene but aga gospel ba mata kas ngiru ngiyoi ba ki apostle kisenran jong Jisu kimpe phang ya ka ka ba u Jisu ukren haki u Jisu ula kren bad ulai thu lupa yaki sapang gajing sha shutom gajing o mamo u un sa shadi un sa IT ha kikti jong kinong shun bad kinong shun jung u kin sa pen shutom yu kin sa pen yap yu kin shimno ya gajing em gajing u yakane baro u Jisu ula kren shai ha kisenran ha ki apostol bad habaro kito ki babud yu Henry maki kim semla barsnuthu yakane yolese ngidon ka jingkeli bad ngiru ngide ban keli hakane kasngi balei u Jisu sem penpau shai ya kane ka bau kren haki balei shisha ki apostol kisenran kim semla basnuthu ya kane ka ba u Jisu la kraneki haba manga mapingi yosngeu ya kine kitin ki bau Jisu ang bau yau khonu breun sadino but naitino hakikti jokinong shun kin sa kem yu kin sa panshutom yu kin sa panyab yu ngilas nguthu shay ya kata Henry kinegi apostol kinegi senran but kito ki babod yo Jisu kim semla ban pei phang ya ka ka ba Jisu la kran haki yole se kadon ka jing hikai na ka banta ka junga ka jungpi kadon ka jing hikai den mata ka daw ba kinegi apostol gi jung Jisu kim semla bas nguthu but u Jisu semla penpli ya kata ka jingmur ka jing perkhat ya kata ka jing nguthu jungki ban nguthu lo de kane kadon ka jing hikai na ka banta junga ba jungpi iwe pe iwe den mata ka daw yole se kine kendiat ki point ki ba ngakwa banra hakmat jungi mata ka step bangin pusan babalei u Jisu sem la plilut ya kata ka jingmut ka jing perkhat ya ka jing nguthu jungki sapang kane kaktin ka ba la kran haki ka banengkong yole se bamangi ru ngi haka jing em ka junga ka jungpi ublei ulamang ulabu ki benta haka jing em ulabu ke ka ban jia ka bala jia ka ban sa jia haka jing em ka junga ka jungpi Henry walada ngi persang ban pej walada ngi persang ban snutho ya ka ka bajia haka jing em pi teng ngimla ban snutho teng ngimla ban te balai kane kwanja haka jing em ka junga ka jungpi ngi persang ban snutho da ka jing snutho breu jungi ngi persang ban pej ya ka to ka jing jia haka jing em ka junga ka jungpi kumu breu lada mangama pi ngi pej ya kito ge jingjia ha ka jing em ka junga ka jungpi kum ubreu ne kum ka breu ngimla bas nguthu namar ublei udon ka benta lane ka baha bakato ka jingjia ha ka jing em ka junga ka jungpi yole se ublei ubu ya ka to ka jingjia lane ka ka bawan long ha ka jing em ka junga ka jungpi om dei na ka banta ka jing baha ka junga ka jungpi Henry dei na ka banta ka borom ka jungu Dain mata kadaw bamangi ladangi kwa barsnuthu
ba kane ka jing jia ha ka jing em ka junga kalong na ka banta ka junga ha ka jing em breu ka junga dalele ngim la bas nguthu ladangi ko abas nguthu ya ka e ka bajia ha ka jing em ka junga ka jung pi ngide ban nguthu ban ngide ban don kata ka jing kloi ban pediang ka e ka bajia ha ka jing em ka junga ka dei na ka banta ka buram ka jung blai namar ha ka ju kurkom ki apostol ru ujisu ulayat hu yaki ya ka e ka banja ka jing em ka jungu ki kimla ban pediang ya kane ban jia ka jing em ka jungu namar ki pej kat kum ka jing em jung ki breu kat kum ka jing don kam jung ki kum ki breu namar ki snutho ba ma ki kum ki breu ki don kam bau jisu don rengkat bat ki kmilanti bau jisu ulong tau se ma ba krau usim uba don ka bor ban pan lai lu yaki na ka ti jong ki ba ki nong sun jung ki ba tem rau yaki den mata ka dau kim la ban pediang bau jisu un sa sha kum kata ka jing sha di bat ka jing sha pensitom bar ka jing yap thadrong den mata ka dau kim la bas nu thu ya ka ne ba le jisu kren ya ka ne ba le bau jisu un sha sutom kum kene ka jing sha sutom ladamaki kidan kata ka jing su tho ladau jisu sha ya kine ki jing sha di ya ne ka jing sha sutom ne kine ki jing sha ban ben bar khon de na ka banta ka buram ka jong bele pa klempep ki labas nu tho te ha ka jing em ka junga ka jung phiru ko han men ko para ngide ban nu tho ka e ka bajia ha ka jing em ka junga ka e ka bajia ha ka jing em ka jung phi ha ka ying ka sem ka jungi kam de tang na ka banta ka buram ka junga ka jung phi kam de tang na ka banta ka jing man toy ka junga ka jung phi henry ka don ka thong ka de na ka banta ka buram ka jung blai ka de na ka banta ka jong ki wei de na mata ka dau ngi de ban persang bas nu thu ya ka jing em ka junga ka jung phi ya ka e ka bajia ha ka jing em ka junga ka jung phi kat kum kata ka jing snuthu blai ngide banai ti la de ha blai ngide badan kata ka jing snuthu ka jung blai ngide badan kata ka jing e ka jung blai ha ka jing em ka junga ka jung pi ta klempep ken ngila ban yi ya ka e ka baja ha ka jing em ka junga ka jung pi kalong ka babaha bat ngila bas snuthu shai baka dei nak banta ka boram ka jung blai bat kum juru ublai ha ka jing em ka junga jung pi pan pau shai ya ka e ka baja pen pau shai ya ke ek ban saja ha ka jing em ka junga ka jung phi habangi pe yala ka jong ka jing em ha to phi yu ilut ke ek baje ha ka jing em ka jung phi ke ek ban saja ha ka jing em ka junga ka jung phi dalale ngim la ban yoi ublei ulamang ublei ulabu ya ki jing jia ha ka jing em ka jungi ki ban saja ha ka jing em ka junga ka jung phi den mata kadau kabar ke bau jisu ko ban hikai yang aba yapi bangim dei bandan kata ka jing sngo si ne ka jing sngo diau ne ka jing khuslai ya ki egi banjia ha ka jing em ka junga ka jung pi kabajia manta kanjia kabanjia lasai kan sajia it ya kito baro ke jing jia ha ka jing em ka jungi haublei komang yong mene namaru blei udan ke baha udan ke banta ya kito baro den mata kadau ujisu upan kan mau yang abade pi ba ngide bandon kata ka jing pediang ken ko han men ko para ya ke e ke ba blei ulamang ha ka jing em ka junga ka jung pi ban ngim dei ru ban persang ban keli balai kene ko wanja balai kumne ha ka jing em ka junga kadai ka mon ka jung blei kadai ka plan ka jung blei u blei ya thu yang ai pi da ka basai ba ya kane enji ha ka jing em ka jung pi man ta kasni ne la sai kasni hanrei ba mangi ngin pediang ya kine baro kumbau jisu u pediang ya kito ka jing sa sutom ka jungu ya kito ka jing sa leran ha ka jing em ka jungu berkum juru lengba kine ka jing jia ha ka jing em jungu ujisu ukuaban penskam ya ka jinge jong ki apostol ukren ya kine ki jing shashutom uya thulu pa ya kine ki jing shashutom ha ka jing em ka jungu omban pendu mensim ya ki apostol omban penred mensim ne ban penkusla ya kito ki banget ya kito ki babud ya u hanrei ukwa ban penskam ya ka jinge ka jongki hau kumjuru ka e ka bajia ha ka jing em ka junga ka jungpi ke ek ban saja ha ka jing em ka junga ka jung pi om dei boblei ukwa ban pendu men sem yangi om dei boblei ukwa ban telot ya kata ka jing em breu ka jing ngej ka jungi hau hanrei ban nang pan skam ya kata ka jing ngej ka junga ka jung pi to ai ba kino ka jing jia ka basnusi
ke jingjia ke bakmen ne kino ke jingjia ha ke jing em ke junga ke jung pi menta ke sngi balasai kinang penskam ya ke jinget ke jungi kane ke bau Jisu ukwaru ban hikai yang ai pi lengba kane ke gospel bamenta ke sngi berkum juru bangidon kata ka jingshania ha u Jisu bangidon kata ka jingshania ha blai habau Jisu kran sapang kan ke jingsa chutom jungu haki apostol ukwa bamaki kim bakinang penskam kata ka jingshania aga jungki u wala dangam don rengkat bat phi mentah khmat hanrei shania hanga ka jingshania ajungpi ngangan pendap penbiang ya phi barakhoj kane ke ba ublei ukwa ban penkan mau yangi kane ke ba u Jisu uhikai ngaya phi bangidon kata ka jingshania how blei ublei ubal ayangi kane ke jinget ublay bal ayingi kane ke jing im bat klempep unsa ayingi ki jingjia ki baper ha ke jing im Henry what happening kene ke jingjia ngide badan kata ka jingshania how blay ngide badan kata ka jing IT lade teli telan how blay da klempep ko hanmen ko para ngin yomat ya kita ke jing ke jing kurku ha ke jing im ke jungi kumbaki apostol ki yomat den mata kedau ha kene ke sngi ko hanmen ko para token ngin duwai token ngin ideal ade ha kti hakjat jong gade phna jong Jisu bo Jisu un kroshan yangi u Jisu un ai boringi bangidon kata ka jings notho ya ki egi banja ha ga jing em ga junga ga jungphi kamdei na ga banta ka jing mantoi junga kamdei na ga banta ka jing bha ga junga hanrei na ga banta ka borom ga jung blai bat mangiru ngila bas notho banon penyang ya baro ga jingjia ha ga jing em ga jungi ki dei baro ki plan ge jung blai ki bau blai labu lamang ha ge jung em ge jung iwei pai wei en yoro yo Jesus Christ Baro unong tau ka beneng bat ka kendau bat hau Jesus Christ ukon bamarwe jungu utrai jungi yau balopon namen simbakut yau balakana kamaria soti ubasalaben hapo Pintus Pilatus lasanar pnayu laya balatebyu laya shikbayab ha kasngi kabalay lamipan ni kabayab ulakiw siya beneng usong siya kamon ublay ukpa badan borbaro nang cha uwan pat ban bisyari kibiim at kibayab ngangay haw man sim bakod ha kabalang katolik bakod ha kajing salog kirikod ha kajing map yakipop ha kajing mipad kado bar ha kajing embom jukod amen Laispa Andrepupra Laispa Andrepupra Banga
Jonga Mayday Eu quiz Toduai ko para baga jingknya jenga bajong pi kan long bapediang hunak madu bleu pa badan bor baro to try pediang yang jingknya nak ti jong pi na ka banta ka jing robat ko boram kerteng jungu ka jing manto yang bat baga jing mabong ko jungu baro ko wei to ai ko try bamangi kiba ladur yap bat posan ya kaktin jong me kat kum kanuksa jong ujeram bakhoj ngin la banwan kham kloi sajan jong me banterwa ha kaburam jong me yau jingknya jing penem dau kris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi Rengkat bat piru. to kan te wela ki danut Ikan tewi ki siau trai. to nginai ngutrai blai jongi Kai song hok bat kadei. da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa ba khuj ko blai badan bor bat bom jikut leng bau trai jingi u Jesus Christ uba namar ka jing isnei ya ka jing long ba pop ki breu ula pen red yala de ba en kha yu na ka thei soti da ka jing shashitam halor ga ding pna ula pen la yangi na ka jing ya bom jikut ba da ka ba mi pat na ki bayap ula ai hangi ya ka jing em bom jikut bat namar kata rengkat bar ki angel bat ki ar kangel ki kats em bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bor jong ka beneng ngi ruai ki jing ruai ya ro ya me bat ngi pen bana klem sange Tubaku try you blai ki paj Nang kertai sama daga burung Hosanna Hosanna Why you bless your throne, Hosanna, you bless to know. And Yahweh, you are one, God the take good time. Leng kertai sawada kaburam jambe. Hosanna, Hosanna. Why you bless your throne, Hosanna, you bless to know. Dasisha melong bukhoj kotrai kethamei jong ke jingkhoj baro. Namar kata ngikir pati me topan khoj pan kentang ya kine ke jingtrwa jongi dag bapha yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jongotrai jongi u Jesus Christ hakapor bladino yau badala kamon snobha ula pediang ya gejing syasutom ula shim yukpu badak baingu yame ula kedia yu badal ai halagi senran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keban IT na kebanta jong pi ha kajukur kom endala layabam ula shimya kukuri badak baingu biang yame ula ai halage senran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai bat bom jukut ya kabaen penme na kabanta jong pi bana kabanta kibabun na kabanta ka jengma pe kipop tole ya kane ban kan mau yanga
Kajing maya jong kajing ngej. Kata sing Wangi bam yu ne ukpu. Bangi dinakani kakuri. Ibenta kajing yap jong me kodran. God hadu enwa. Namar kata ngi gibapan mentra ya kajing yap at kajing me pan jungu ngi terwa hame kodra yuk po jong kajing em. Bad ya kukuri jong kajing pen em. Ngi daingu adam namar melenyew yangi kibabit ban yang akmat jong me bad ban sakri yame. Da kebas ngeurit ngi kerpat yame bangi kibayo benta hakamet bad kasnam mokres ngin long kiba lapanyetali kawai daw men sembakoj. Tokan mau kotra ya kabalang jong me kabala priang hasatala kaperthei bato panjanaya ka ha kajing ej rengkat bada Francis ukpa bako jengi walbad marwen u bishop jengi kakenhon ki bishop bad baro ki lingdo tokan maulem roya ki henmen ki para shenrang bad kanthei ki balayat hya da ka bakarmen ha ka jingme pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jingi snei jongme to padiang ye ki sha ka jing shai ka khmat jongme to snei yangi baro ngi kerpad yame barengkat bad kamarya thesati bakhoj kakmi jongblei ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro krekhoj ki blapens ngobhaya me pateng lapateng ngilong ke babet banyo bantalem ha gejeng embom jekut bad bangini ro bad pandan borom yame daw khunjong me uji sukris dau lembatu badhau kalong hame blei kupa badan bor ha gejing long kawai jong man sem bakhoj barok kaboram mat gejing ro junam la junam amen kumbelah hukum yang i daw nong penem bad kumbelah kai ngi daktin blei ngi nod banong kok pa jongi uba habneng kalong kabakhoj kerteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ka khandeu kumba habneng to ayangi mantra ka jingbam jungi kabahala kasngi batamab yangi kerengkang jungi kumbang rogi mab ke bless new yangi badwad yalam yangi sha ka jing pensoi henry tapan la yangi na ka basneu topan la yangi ngi kerpat kotrai na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jongme to a jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing snei jume ngin lai barabor na ka pop bat ngin yo jing yada na ka jing jinjar baro kat ba ngi deng ap khmelen ti ya ka jing kermen ba khoj bat ka jing wan pat jong nong panem jungi uji sukres namar ka jung me ka long ka hima ka jung me ka bor bat ka boram junam la junam kotrai Jesus Christ me belong hagi apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe ye ki pop jungi henry ya ke jinge jong ka balang jong me badha ka jingsbon jong me to a ya ka ya ka jingsuk bad ka jinga tali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi madbasan shar junam la junam amen ka jingsuk utrai kanan barabor rengkat bat pi rengka bat piru tong ini terwa ya kada ka jingsuk iwe ha iwe pat ka jingsuk
hak mi kun lang brod jong blei hak mi bukin no ki pop jong ka prathei sukito ya ki balakhot sha ka jing khawai jong kun lang brod ko kan rat ngam song hok baman rung apo ka yeng ka jenga han rei shuang dang naktin kaman sem jenga kan sakhia he kamat bet kasnam kris kam ribat kalam ini sha ka jing embom jukut amen. Jisu bit me long oblay jungi me long pa jungi me long hanman opara jungi me long unong suspa jungi badan ringkat bani badan hasanda jungi man kasngi ko Jisu bi je hagane klemat ba melawan rung hapo gadanot ke jungi meladan ringkat bani hagane klemat nang ba kamet bakasnam ke jungi pen pau ke jing snungu pen pau ke jing ro ke jing yame ko Jisu bi inai ti la de hame ko Jisu ha kan klemat kham tam e baro ka jing long ke jing ka jing dan ke jing em ke jing ka jing klain bor ke jing ka jing duna bor ke jing kham tam e ha kan ke sngi ka ba malai hi kai ngi bangila ban priang yak e ke ba jia ha ke jing em ke jing ka long ka mon ke jing me ka dei nak banta ka borom ke jing me nak banta kajing priang ka gospel ka jume hasutala ka prathei ko Jisu bi je ai boring e krushan yangi niwan ra rokhma jume ko trai nak banta ki bapang ka bisitam hasutala ka prathei ki badang dan na hospital ki badang sha sumar ki balapon phai na hospital ki balado jing kremen na banyo ka jing ko ka jing khia ki to ki bom yolat ban sumar ki duwai na ka banta jing ki wei pai wei
pamen ketai ki menai ki kejeng koi kejeng kia ke bopura ngeduai na kebenta kito ki bru ki bangop ki bakerni ha kejeng sneu baper jangkana ke pertei do penlai lu ki kotrai bakin yob yang ye kejeng em ke batmai sachisin ko jisu beje yewan ra ya ke yingka sem kejengi ya kabalang kejengi ya kejeng suk ke pertei baro kowe jisu beje ai boringi jisu beje keresan yangi beten nanti yangi ya lamengi syaklanti jong kejeng shisha kejeng me jisu sachisin ni IT lade ha kejeng sumar kejeng me ni IT lade ha kejat kading pna kejeng me isna yangi keresan yangi ai boringi ko jisu beje Dongin ya duai Toai ba kijin ai ba khoi jung me kotrai ya ki bangi la yo pediang da ka jingkmen ha kasngi buram ujeram ba khoi kin penki ya ki danut jong ki rung me jung me knang ba da ka ba shashkor ya ka jinghi kai ba khoi kin dubla bantip ya ka lanti ba ki dei ban bud but da ka ba ki bud ya ka kin yo ya ka jing em bom jukut dau kris utrai jungi Amen. utrai dan rengkat bat pi Engkau berfiru. ublai badan borbaro un kerkuya pi ukpa badakun badaman sem bakoi amen Amen. to leisuk ij bat sekriyo trai da gajing em babha jong pi ngis ngango yaw blai Arspa andrupupra. Arspa andrupupra. Abraham hokpa bedukun paman sim bekun kumbakalong haba menikong kumcu mental baraboy jenam la jenam amen. And your try Jesus Christ jenam la jenam amen.